Haba ong lek ki doktor, lek ki hospital, marsun pai ha postal, ki doktor ki dei berdon marmar, ki staff ki dei berdon marmar, haban kli haban pertu, haban tes ki ba, pihi pila trei, pihi pila le ya kata. Hoi, ngapen mi ya kini ke video ki jonga, napenta kari bat kajat penreu ke jongi, katkum, ki jingtip bat katkum ki jing slothu, bat katkum ki jing syam, ki bat ki jinglap ki jonga. Te hoi, ngada snokia adu kata-kata, ban keren lane ban ong, habai dei, bat kani kawai ke kes, kabaya kendu, kani kawai lagi longying, jong kani kesenang diwan. Te nakaliang jong ki hospital sarkar nakapor sakapor kile kumne omdesu kapor omdesu kasin kapanengkong omdesu kasin kabar hendrengi tibba kajingle tomet kajongki kajingle bomsu nyo kajingle jongki nakapor sakapor yangi kita ki briu yangi kita ki babit ki bathem ki baduk ki basuk ki bajenjar kane kajingle sriang kan kaja nakapor sakapor omdesu kata kasin kapanengkong kabar bat balai kajingkli kajunga kane kapor kalong balai kaja kumne bat balai kalong kumne teteng nga perkhat yala de habanga perkhat ya gini ki baki riu pai ba jingi ki mat kapan perkhat ya nga bangan snguru ban kaladom ga mensim ngasngau dom ban ngasngau srai simet namar ba ni iba ka jingle siliang nakapor sakapor ka donbet kinja ki hospital kata ka de jinjisha subuh mentawa da pang stom ubriu ba phongkut phongtai kabriu ba kup jansam komda ter jankersya kile bah bat kita nyukor Henry da lek da kendu da pang mangi utau barit beria ubaduk ubasuk urangli ujuki ubabik ubana subuh tika jingle siliang nakapor sakapor kane ka cenja baik hapo juga ne ka jala ka jungi bat balai ka ja kumne nakapor sakapor te kawai lagi longkmi menta kisngi arsngi kaba don gane ga jingpang sukhun kapan nagaliang gi bahai ngasem jongki kilapan ga ambulan nangne napo PFC umden nangne ki omba kimno ai ga ambulan kat kum gi thu jong kupa jongin kim ai ga ambulan hana kam dei ka kam emergency kam dei ka kam emergency te kabanga kwa man ong hagini ki briu jongane ka PFC umden kat kane ka kam kane ka ta ka kamba ka kamsan ngong yepi ka kamba ka kamsan ka kam yap ka kam imte kane pi ong ba kam de ka emergency phim nom ai ka ambulan ka jungpi henry ya ka ambulan hapo ki hospital kam de ka ambulan ka jungpi te ka de ka ambulan jungi ki pai ba lada jai hangne hantai lada ki pai ba ki pentip ki pensngap ya pi phim de ju kain bania nia phim de ju kain ban ong kata kata kam de ka emergency kam de ni katai ki ambulan ka sorkar ka labu khnang ya ki ambulan bankit ya ki nongpang te ka jingkli jonga ya ka PFC umden balai phile kumni kata ka ni jingkli naga ga dau ka ba pi kentat mardor ya ka ni ka ambulan bapli hapdeng ka mit kayong hapdeng ka duk katoi hapdeng ka sya akatngan haban wat rumah damit iki weki kali haban pure katkum haban wat katkum gi thu jong kupa jong ulok jong ka longkemi ka ba stom sukun kata te ngapun tip ya pi
bat nga ong nga kentu ya pi nang ne sakmat phimde man kentai ke namar ba ka ambulan ni barbor ka deg ambulan ka bakit nong pangte stoya kada ka kam ka ba phi don phi sngew yala de ba ka de ka kam ga jonga phi kam kenti ba ngayo hi phi kam kenti ba nga de ka kam ga jonga ya ka kam ka ba phi yo ka de ka jing ai ga jong play henry ya ka kam ka ba phi tre namanta jongi upai ba hi te ka ni ka jing le jong ki hospital na ka por sa ka por ka pen dom bat ka pen ing ya ka man sim ga jonga kum no te phi sngew but ondal apoy shapo sibil nompo kat kum ki khubor bar kat kum ke jingkren jong neu long pa jong ne ga ying jong di khun ibala yap no ikun shapo pan khana mo kat kum ka khubor ka ba ngilap ban ngiyo i da ki khama ondal apoy shapo sibil ro adu arganta steng hapiang shabar kamde emergency kamde emergency hangtung iba ya katu kalong kemi kala yam kala lengar hapdeng kata ka bi ka ban isne ya ka bapli isne bha te balai bakat ka sidil nongpo balai hab yang shalat balai hab yang shabar hab hadu ar lai kenta lara dei ka briu ko balayap layap te bhi hoi layap lara dei bayap te layap ke haba ong lek chaki doktor lek chaki hospital marsun poi ha postal ki doktor ki dei badon marmar ki staff ki dei badon marmar haban kli haban perthu haban tes ki ba phihi phila trei phihi phila le ya kata phimdai ya ga banle sliang yano stoya kata phimdai banle sliang yano imat kanek ei ka jana ka por sa ka por imat la ban dei ka jingsim khia ka bor ka banalor ka jingsim khia ka bor ka banalor ala ukpa sneng ya ki khun kin lemon sto lada ukpa balai baka jigsneu kawan hagalawing galong sem ukpau batu ki khunro ki degi batu ukpau badi ki khunro ki degi badi hoy ketan ki jingkala ka to ne henry naga chispa persen nyopo persen kata ka degi jichisha te namar kata ka dau ka sarkar jila meghalaya ga jongi kamnam perking ya kano ka department namar kata ka dau ki shimkabu ge namata ki ba dekhmi ki minister ke ba dekhmi aga no ka department lada ma ki perking manote banut shubo mata donru kini ki kawai ki department nga iba ki don ka to ka ne ki bale torti ki bale shriya kamat ye ki pajba manga uba dekhmi no ta ka to ka department ong mp ki nom le agam ta ka de tang ka khubor shu primi khubor shu bakla ki media shu karman le ki media chas pi kam de ki kam ta haka jijisha mangau nong in chat uba dekhmi ya ka to ka department ladangan yo ladagi pajba ki ujor na bata kata ka jingduna kata ka jingle tomet kata ka jingle siliang ngaleban herwod ngaleban mai ngaleban ker ngaleban ai policeman ro yagi ngimde ya gaban perkuskong yagi kata ka de ji chade lada kino ki minister ki ba dekhmi na bata ka no ka department lada kiletam rama phi perking om don nu boleh tam nga not bon keren ya kata ka dai jijisha kale
dangi pai sagi HA daptang ki jinge sudah. Daptang da ki jing keluar sudah te. Lada krenru la sya perking. Lada krenru mla ban sya. Nyele kom no keng. Mangi upai bang isya nyon nang kapor sa kapor. Ka perthaya yu keng kung gane. Te kane kalong kami kaba hakun napo pankana kaji perkhat kajinga jole se hakata kapor mar phi sumar ya ka mar phi sim ki tes mar phi le ya kita ki tes kiba yade ka kum ka kum ka jinglong jong ka jingpang yole se ni khun ro im padya yole se ni khun ro im pada hapi. Mapi ki nos ki doktor labu khnang ya pi ban tes ban check ya unong pang om ban lek song le mobile pek mobile kadon ka wei ka hospital ka moya kendu ngalek sim ya gani ka birth certificate jong khun jonga ngalek ki sirom padet ngalek asin rom padet. Henrenga kli nang ta ubriu uba ai certificate yu khun juga uba dei pek ban khmi nam ta ki certificate khun ngong yu oba wan ki zero pemdep wan as zero pemdep ka ei ba gane ong padep ta ba le kam no u le free fire ong apa spang u le free fire ong aba ngong yu phi wan trai hang ne phi wan le free fire hang ne hang dapat mar u plip ta mar u bu uwat ya kata gas tiket jong khun jenga u ayenga kane bi ga jinglong jong ki te namne shakmat ma phi ki nos ki doktor yale ya ban burom ya ginong pang yo baduk le na kumwe yo baruspa le na kumwe kane ka tarajur kala no Australia kalau Australia le bhake aba piyo ka kam ka jam haba ka kam ka jam ka lapsa ya pi ka lapsa jakpo ya pi te pide ban burom kan ya ka kam kino ki briuk ba yo ka kam kim da le bha ya ka kam kim le bha ya ka duty to tip ba gila syukur ya la de gila thok ya la de gila syukur ya la de ka wan ka nam snew ya ki ke maru play ubo yo iya kata fitre asap Piyo ya kabanong asa. Fitray ba? Piyo ro kabanong ba? Kata ka na ide. Kata ka na ikachisisya. Te. Paralok. Kikun juga beri unyaw trap unyaw skum. Lada piya kendukam. Bat kino ki department lada kinle tomet ya pi. Lada kile siang ya pi me shakmat ban ya fight ban ya discuss ban ya kren yang halor kata kam kabaki kile ma phimdei ban singbi phimdei ban ting phimdei ban smi phimdei ban don gano musim kitu kinong tre jo gano ka department jo gano kiba train nomor tau pajba kidei tang ki sekri pajba mangi kidei ki kanrat mangi kidei ki siam namar kata kadau phimdei banting mi sakma kata kadei kabanga ko aban kren matong ha kane ka por ka pamata tang kane ki video ke jonga ha kane ka por ka pamata khublei shibon khublei shajar ngo